Naka Good News TV ngi priang sobhaya phi baro ki bapet yakne ka program ka jangi hakne ka por bar ngi ai khuble ru ya phi baro haka kerteng ka jong utrai jangi u Jesu Christ. Ni sungausi banpan pau hangni ba hakne ka singi ka arpsan tarik u nailor 8,000 arphawai ngenom la banwalam shaphi ya ka program kumbangi lapan bana hakne ka tayo baladap. Kata ka program ka biadei bat kinong rai bat kinong thau jing rai. Hinrengi aingo yu belay ba hakani ka arpasan tarek unailor 8,000 arpawai ngin walam no shaphi yaga khubor ling ba ka jingruai bat kumjo ru yaga khubor na ka ktin ka jong ublay ling ba ka Bible study. Kumta ngin pen I shaphi ya ka jingruai ni ki khot jong ka standing choir jingiseng samla KGPC not semngi bat ru ya ka jinghikai na ka ktin ka jong ublay ling ba ka Bible study na Reverend RB Marpana. Kum ka jingpen kan mau ya phi baro ki bapet ya kene ka program ka jangi ha kene ka por bala shim te yo kata ka lai tarik urisau ka bade ka singi utrai ka beningkong jong ubanai ka KGP assembly ka bo ya kene ka singi ba ki balang baro ha po jangka kin rakhe ya ka mission bad evangelism Sunday. Kumta ha ka artarik urisau nin walam shaphi ya ka jingya seng yalap ha ka ba ya ka khubor ling ba ka jingrai on ai hapreng jingi de irispa nongshli bat ki parlok bat ya ka jingyalap na ka ktien ka jong ublay an sam hangi de Reverend Lindans im te hadu bangni shampat to ublay unkar khu ya phi baro Shadu bakut ka pertai nginom late ban shem da lele Etang Jisu bala ban ai Jisuk shisha jisuk bajanai Ka jisuk lay bash lay hata no jong la ban terjun ingam yai sabat ka jisuk sabala ya jishin chang min sim jong na ka strong e ban yo ka jisuk lay bash lay hata no jong la tang ba jisuk ngan yo ma ya ka jing bo sim da jing men ngan ruai da shisha nama jisuk lay hapo jong shisha serngeu ka jingyap nam so shepting is irda lele Uyat bat na upten yana Hajing ke ki sang ti ublay ka jing sublay hadu no jong la terjun ingam yai sabat ka jing susaba ya jing shin bin sim jong ka strong e ban yo ka jing sublay wash lay hata no jong la tang ba jisu ngan yo ma ya ka jing bo sim da jing men ngan ruai da shisha nama jisu lay hapo jong shisha ka jing susaba ya jing shin chang min sim jong ka strong e ban yo ka jing sublay wash lay hata
Jisu ngan yok mak ya kana Jing busin da jing mengan ruai da shisha Nama Jisu le hapo jo Sashi senpat ngadap daga jing sngongu ka bakrau yo blai ka bawla krishan iki kijat ki batlot ki jonga bangala ban wan lam happy sashi senpat ya ka khubor jung ka tin ka jong blai lingba kani ka platform bat ngai ngu yo blai ba ulai lam yaki jing im bat ege jing yat lenti ki ba manga bat ma phi ngila im hadu kani ka sngi ka ba menta kin men bagi para ki jonga hagani ga janmien kuma ngelayo sngo ka ka Bible study ka ba labu ba laben shat halau ki terpeng ki batlot ki jonga pada ga men sim jang ga jing sngo kit clear ka men sim jang ga jing sngo kit ram ya ka ei ka boblei ulale ngala penret ya lade ba ngala pendam par oblei ulabu ya ga wei ka benta ha ka ba ngin yo ban ya kran ba kham tam ban pashat lem shapi ki balong ki hinmen ba ki para banget ki ba iet baro ki ba don ha gunu ka balang bat hangnu ka ba pipi don ki ba snok tilang bat ngi lingba kani ka Good News TV ngi ngis kambo blai un ker khu yengi lingba kani ka Bible study ha kani ka janbet ashwa bangini ya shekman ngi pai shu blai ha ka jing dwai ker khu ko khnrat ba iet jalo jong shakri ubarin uba yeng ha kani ka jaka ko khnrat ba iet namar jong me ablai ba ka jing iet ka jing isnai Baka jing ai ka jome ka dap biang yu Padai na margata Uyeng hagani ka por Trabi ki kentien ki ba malabu aga do nun Malapan kre yu ko pa Yarap ko pa bagi ai ki baun kren Kanong ka bor ka jing karmen Parhoat ka jing ai men siem Iki kun ki jong me Ki ba don ki ba shimbenta lang bat ngi Hagani ka jan met ko pa Sngaw ya ka jing duay haga kerteng Ka jaw jisu ngi duay ngi panda ka jing ngay Amen Kinmen bagi para ke jonga kabenta nagagtien ka jong blay ka bangakwa ya ka bangingin pelit lang ya ki Bible ke jongi ha ki yeng ki sem ki ba pipidon par hangnu ka ba pipidon ngin ya pelit lam she ki artli ki benta nagagtien ka jong blay ka balong ka gospel ka jo Matius ka lenong ka ba arpusaw ka dekot nadu ka ba lai ter kumju ya ka gospel ka jo Marcos kalenong ka ba katlay kada khotru ka ba lai ter bat kumju ru hot nginumla ban ye krenlun henrai ki ju ki jingtho lashem haga gospel ka jong Lucas kalenong ka ba arpuwai ki de khot nadu ka ba nyo ter kektien ka jong blai ki kren shapang kita ki sngi ki ba khat do habangala perkhan kin men bagi para kamtam ke ei ka bangin ye selok Kai ka balawan na ka donut ba ka jing duai ke banga pendam ye lade. Ublay ula kran na ka donut limau mensim jang u. Kam tam ha ka jing im ba ka juk ka ba manga bat mangingi im. Ha kata ka timeline la ne ka present de ka ba manga bat mangi ngi im. Ba ka kerteng jong ka Bible study ka bangingi nya persyang banya kran kalong ka jing im ka bangi im ha kini ki sngi ki ba menta bat ka bat sawan ka jing im ka jongi. Kinmen bagi para ki jonga namar bagadai ka Bible study nganumla banlan klem da keren yekini ki benta ka gospel ka jo Matius baga gospel ka jo Marcos ka ba nganumla ban puli kan shim ye ka por ri pila ban le ye kata hangnu ha ka ba pidon ha gani ka janmien ba pila ban puli ru ha ki por ki ban sawan ha ka por ka ba people lut por ha ka jing dwai lambat ublay ka Bible ka gospel ka jo Matius la tho ye ka da uta u Matius hi u balong utau senran jong Jisu ba ka Bible ke thu yengi ba udai uta unong lum khajana lani ulebi bangin syam ya ka hagalenong ka ba khandai ka khot ka ba khandai ba hagalenong ka ba shipau jang ka gospel ka jo Matius long ba kini ki restart Bible ki restart perkhan ki om ba kan ni ka dei ka way na kita ki first hand account lani la tho da uta unong tho ubayo i bat uba im bat uba yo i bat uba mat daledi hi ya ka jing im ha ka jing ya lenti ka jong u bat unong pan im u Jisu ulim bakle wong ye gene ge kentien bakan ni ka gospel ka jong Matius ka de ka way ne kita ki important
single important document haga jinget kristan baga dairu kawai ne kibalong systematic ba haga rukambu ye ka jingja ba de ka jingim ka ministry ka jangu jisu balaong kat kum utau Irenaeus wai ne ki tememesan ki ba crowd jang ka balang ka beningkong haga spasnem ka beningkong laong balatho ye ka ni ka gospel haga por ka ba upol u Petros kidang yalam ban yale persya ye ke jinghikai ki babakala ki balami haga daga por kamtam haga nong ba rom ban pen bakalat ye ki babun kamtam ki balangai yu Jesus Christ kemunang panim bat shu laong ba ye kani ke gospel la tho agisnem rupo hadin jangu Christ balong ke gospel ke jong Marcos pat kendiat laong baga de gospel ka balatho hi do new Marcos dei usenran jangu Jesus henrei laong ba uni ude unong bun jong u apostol Paul badu Barnabas ke balai ban yalap haga jinglet yalam haga ban ningkong kat kum ki kitab ki kam ki apostol kalanong ka basau ke dekat ka balai pon rio balaong ru ba uni udei uwei ne ki briu ki bajulet ban ya senran ba yauni u apostol Petros haga por ka baudang donas la jangan ne ga bertai bat udei ru uta unong pen kalaktien yauni u syakri u balong u senran jong u Jisu balaong ru baga kemia jong u ke kerteng ka Mary bat ka don ka syong ka sa ha Jerusalem bagi don ki banget bagata ka kamra ka bahaneng ka ba ki senran ba Jisu ki kendo ki abam ye kata ka jing bam ka bakat do long day ha ka yeng ka jong ki kata ka di ka jing ong jong ki start kat to ka ningon ki ba ong ba ka ni ka day kata ka yeng jong ka Mary ba ka yeng ka jong new Mark Marcos ken man ba ki para ki jonga long ba ye ka ni ka gospel la tho agisnem san punyo bat san bu kandai hadin jong Chris ba long la tho ru kum kata ka jing ya thu khana ya ka ka bala ya thu khana hau Marcos dau Petros kat ba udang len ban yalam yau Jisu kin man bagi para ke janga laong mga kwa bangin ye kran kattu katni hagani ga janmit kamtam ye gini ge benta ka bangingin ye puliru hagani ka janmit ye ga tien ka jango blai ila dengi pet ye gani ga lenong ka ba arpu sau barok ka wai nadu ka lenong ka ba lai hadu ka ba sau pusau ka lenong ka ba khat lai nadu ka dekot ka ba lai hadu lai pun riu ngin yo ye kita ke jingja ke jing ye thu lupa ki bau Jisu u ya thu lupa haga daga por nagabenta kita ki ban saja laong ba haga daga por kita ki senran kila sngo kuslai bagi la sngo ling a haba kila yo sngo bau Jisu ule ya thu lupa syapanga jingyam balong haga bakum kata ka por kini ki senran ke jau Jisu ru kila sedang ban perkat ye kata ka jingem bar hoot kamtam lelei haba u ya thu syapang kita ki bakut ken saja hagi dekot ki ba syakmat ngiyo i hangta bat kila let aga dekat ka balai long bagak tien ka jong blai ke thu yengi bakila let jar hau Jisu kat ba udang ya selok lani udang duai ba udang ya san hakmat ukpa jong u bah beneng kila let ban keli yu Jisu baban ong tu yo thu si hangi ko kenran kita ki ba me kran kilong ki ba mayan shisha ki ba me thu yengi ngimla ban ngau thu lani kata ka jingwan pat ka jong me shegane ga bertai to ya thu si yengi kumnu kini kinja bat ken long badu Jisu namar ba uit ye ki lege jong ki briu bat u snausen ye ki dei namar ga daga daw unsa jubab ye ki ki kentien nadu ka dekat ka basau ter hadu ki dekat ki basyadien ye ki banginum la ban ye pulelot hagane ga janmien jangane ga sngi ken men ba ki para ke janga laong ba u Jisu ngakwa bangingin snautu na ga basdang haba u Jisu ukren ye ki kentien kwa ya phi lani ye ki senran bakin tieng kwa ban scare ye ki lane ban penting ban sengau syap tieng ye ki henrengan bu ka ten pareng yong he wants to inform them kwa baki kin tip ye ki ta ki ki ban saja kenang bangila ban long ready lada u Jisu onwan ngin long ki balai kloi ban let ba ban ye shem ye u haga buram gum ki roken ki kentai ki ba yotia lane ki ba klempen kre ye ladi u Jisu dakata ka jingbot ban pen
siap tiang ya pi om ban pen siap tiang yang Henry ban pen tip yang bangin snow tu ba bangin yo ya kita ki jingja ki ba saja shwa kata ka jingwan ka jau trai kin men bagi para ke jonga habanga puli ya kini ka dekat naduk ka balai ter haduk ka bekut jong kini ki artli ki lenong baga jok ka kumjuru ka gospel jong Lukas kaya tu yang ki don kumba arpau terli ki dak ki shin ki bau Jisu ulabu bat ulayatu ya kita ke jingja bat ngala persang ya ke ban kelop lang lani ya ke ban bu hakikin hun bat laong bah hakini ki sautli ki kin hun ki bangala bu ka baning kong ki ei kita ki jingja ki dak ki shin ken pau hakin yam jong ka berthai ka jing shlei jong kin yam ha ka berthai ka baar kolong ha ka politics haka himas kam himas sam sima ki kini ki san hima ki kam jong ka politics ka government bat ki wei ken long ki ba pau hang ta shu ken pau haki dak kishen jong ka mariang ke balong jong ka natural bat ka wei pat ka bangingin yo i kalong haka society lane haka imlang ka salang ka ba manga bat mangi ni im habangi yo i kini ki dak ki ei barok ki long arpau teli u Jisu u kwa yang i bangin le lightly ki ei ki ba ka de Bible study haka ne ga janmet jeng ni gisngi ka dekat ka ba saw ka ong kum ni ti u Jisu ule tu bat ulaong to sumar ba unuru unom syukur yapi kumangaloong nagabasdang ka ay kabangingi day banle hagane ka present day kabamangingi bagisngi kibanangwan kibangiyo iya kinikidak kishen kibalanang jalan ng pendep kaway hadin kaway pan kumnungingin le u Jisu ong ya kinikikintuyan ken mau ya kani ba sumar yo bapisha syukur kadekot kabasaw bat kabasan bagadekot kabasan haga gospel Marcos kalanong gabakat lai bayakani ngalaong bagadai ken kata kabaningkong kabangalaong menne kabangi ong ya kata ka world religion kinyam kibaper kijingen kibaper kimi hagani gabertai kabangi ngiem bagata kadai kabaningkong ka first instruction kabau Jisu ong ya lagi jong kisenran padu ong ru yang abat ya pi haduk kene ga janmit ko ki khun ke jong blai ko ki bangen sumar pi yo don kumno haga jingsha syukur namarkin mi haga dagi sngi ki ba khanddo ki jinghikai ki ba lamler ki jinghikai ki ba perlong yangi bangin sngo ba o kini ki dai henrei penban ki long ki ba bakla kombau Paul utho shu Timothy kalanong ka ba saw ka dekat ka balai ka ba saw kan mi kita ki jinghikai haga daga po but ki briu ru kin ya be ye ka ba kum kita ki jinghikai ki ba kham sngo tenat ki ba kham sngo bang henrei kim don ka jing shisha lane kan nongrim haka pad men bagi para ke jonga komangaloong bagi ni ke jinghikai kin sngo bagi long ki badai kin sngo bagi biang haga jing henrei kim long namar bagak tien ka jong blai kam don haki lani om shimla tho yaki hagak tien ka jong blai ki parlok u Petrus u angkum ni hagalenong ka san ka dekat ka bapra wong ken mau yakani to penle adakar namar u soitan udan hajan yapi yakaban ngutli bat unyo ban ngutli ru yapi kabamut kaba uniu soitan udan hajan yakaban kini kerthet yangi hagapor kabangim long aware kapor kabangim sumar hagata gapor un shim yangi bat un kenrup yangi ban ngin long hapo kapene ka jong u kin men baki para ke jonga kawai kabangila ban itu kalong ladangi kwa bantim kinu kita kinong hikai ki ba shisha bat kinu kinong hikai ki ba bakala Tien ka jong blay ka ong haka shiti ka jong Yohanes kalenong ka baar ka dekat ka basaw ba ka basan lada pila ban yit benya yaki lada ki don ye ka jing shisha ka pamot nagakatien ka jong blay habaki kran ye ka tien ka jong blay kita ki dei ki ba shisha lada ki kran ye ka tien ka jong blay bat ki kam jong ki pan kilong ki bam dei gut kum ka mon ka jong blay kita ru ki dei ki nong hikai ki balam ler baka Bible ke thu yangi Au Jisu uong ye ki lagi jong ki kun sumar bah ne ki briu ki bakum kini bangakwa yangi bangingin ken mau lendet ye gani ga kentien bangakwa yangi bangin perkhat ye gani ki henmen bagi para ngan bu agaktin pareng ko ongkum ni if is there in the Bible I will believe it if it disagree with the Bible it is not for me kata kadai ka bangakwa yangi bangingin shim ye karai hakini kisngi ke bamenta ladaka don ka jingi kai ka bangangayos ngau
Lada kita ki ham saya ki kubor ke bangi osngau ni ki media na ki phone ban ni ki wei ki jing hikai ki ba kampela ki banga nga yosngau ki ba kam thamai. Lada ki don hagaktin ka jau blai ngan bon. Lada kim don nganum tre dalai ruem. Bat dei tang kata ki hinmen baki para. Pila ban ong. Ba ngila ban syarai. Baban sumar yalade. Kombau Jisu ulang. Baka wei ka jing hai kini gisngi ke bangiem. Baka jing ka bangio na kapor siya kapor. Baka day ka jing long ka jau brio. Ka ba mga ka ka baong mga ka day bag. Baka ta ka day ka jing do nun. Ka ba brio hadu kini gisngi. Baka perthai ka long kumni ka baka long. Day namar bangim ngap syu ya ka ktien ka jau blai. Ngim tre ban ngap ya ka balatho haga ni ka ktien ka ba khot ka ba blai ola persat mensim haga ba Bible ka ong ya kita ki kintien la persat mensim do blai. Ki men bagi para ke jonga. Ka jinge ka long. Ba bon bangi sngo ba ka bangi ngile ka dailon. Ba de ka taru ka ba Jisu ong sumar bha ya ki briu ke bakum kita. Ba da husiar yo ba phi yaj hapadeng. Kum kita hakita ki sngi ki baki ni ki jingja kum balatho kin jalot kabar kawai ba ka Bible ka ong kum ni ha ga de khon ka ba nriu ba ka ba pra ba ka de khot ka ba nyau ha ga gospel ka jong Matthews ba Marcos kum mangal ong na ka basdang bangin ya pliet ye kini kum iwai hadin iwai pan ba ka de khon ka ba nriu ba pra ka ong kum ni bat pin sayos ngau syapang gitma bat ke jing bana ye gitma to sumar phi wat khuslai na ba dei kini ki ru baro ken long na ba ka ken jaban riu kan yeng yale ka ken jaban riu ba ka himaru ye ka hima ba ke long ki nem snio bat ke jing yap thamru bat ke jing ki jumai shibon ki jaka henry kini baro ki long tang ki jing sedang jong ki jing jinjar bat ye kene ka benta ka baar ngala kelop lang ye kitu ki lai teli ka beningkong kalong ki jingja haka politics lani haka kam hima haki kam ki bayadei ban ka imlang ka salang ka ba ka jing sensyar ka kanar ka bangiyo kam tam haki ni gisngi ka don ka bangila ban ong haka tin pareng kata ka political unrest ka bangiyo ken ye ki thma ki ba ki briu ngiyo ngiyo snow ye ki thma ki ba ki briu ki ba bon ba ki briu ki ba dok kiba sung kiba ka mensim jongki kim tip ayai henry kini ki yam bat ki long ki lang kenya bangi yo ka nado ka spasnem ka balai kumnu ba kata ka thmaba ka baningkong ba kalami kata ka treaty hapo kata ka treaty ka jingya sign kata ka treaty of Versailles saga usnem kat kandai spa kat kandai balong ba kalami kata ka League of Nation henry kata kam shimlala ya gawan pen orlong ba kata ka perthai kan long ka ba shongsuk shongsan ngiyo kumno ba katma ba kabaar bangiyo ka history ke tu kadi gawai ni ki century ki baga jingyap briu kalalong kabalapalan ban kabampat judan haka jingim jang gani kaberthai kabau briu balong ba hadien jang kata kalami kata ka United Nation wala ka taru wala ka iem ka jangka ka purpose ka objective ka jangka kalong nagabanta ka jingyesok henry ngiyo haduk kini gisngi baga gibriu haga berthai ki yang yale uwei ya uwei pan ban ngiyo kan ka ktien ka jong blai lanang pendap ki hinmen bagi para ki jonga om dei tanggata ngiyo ru ya kita ki hapo ka jinglong kita ki natural kita ki balong haka maryang ka jongi ngiyo ki nem sniu ngiyo ki jing yap briu bat kamtam haka jok ka mamanga bat mangingiem ngiyo ken ye ki jingja ke baharukom ka bakani ke klam kalasar ya ka perthai baro kawai bat kam dei tang hagari ka jongi henry ya ka perthai baro kawai ban henry ngakwa bangin ya kran hang ni kendian ka Bible ka tho hang ni kam ju pendan kam klumar ka Bible ya kene ka kentien jing yap tham lani ka kentien pareng kata ka kentien pestilence bat ya kene ka kentien lasyam haka baro ki dekhot jang ka Bible tang sau pon riu tersien la mention lani la kran ya ka balong habaka Bible ka pendan kam ka bamut bakan ni ka dei kata ka jing sha ka jong oblai ka Bible ka batai baka dei ka jing sha ka jong oblai bat ka dei kata ka divine visitation ka jing wan jingo ka jong u tau blai ubakrau bat ka jing sha ru ka jong u ya kata ka jing yam klam baka Bible ka khot ya ka kata ka black plague lani kata ka jing yam
kata kan nam sniu kabayong hakabala penyesrim ya ka haka kitab jing penpau kelenong kaban riu kadekot kabanyo bat utu kulai ubat jerngam habala perlat ya gitu ke jing pendat ke balong hinyo teli pilak ban pule ya ka hagapor ke jong pi balada pi pet aga dictionary kan ni ka pestilence laong ba ka dei kata ka jing pang ka bakta ya ka imlang ka saklang bat ya ka jing im ka jong brio balada ka jing pang kum ke ni ka ja hang no lai pau hado sau pau persen ki brio ki yam balong ki men bagi parang ke jong ha kawai pat ka jing ja om dei tang hakata ka jinglong jong ka maryang lani katakan natural henry haka imlang ka saklang ngiyo hi baka bible ka khot ka khat ar ko ong ba kata ka pom kan nang roi ka jing penyap brio kata ka jing isi jat ben rio kata ka jing yeshun ka bat ka perthai kanomla ban get better lani bakan bahan lanu ru ban ngiyo i ka tien ka jong blai baka perthai kami ikini signboard agini gisngi bakam don ka jingkermen kam don jubab agini ka berthai dai tang ka jing sniu sudah kabala sensyar ya ka imlang bat ya ka salang haduk ini gisngi kom mangalong na ka bas dangkin men bagi para habangila keren ya kini kilai terli kam dai bau jisu ang ban penting yangi handrai ukwa yangi bangin tip ukwa yangi bangin long aware ya kini ki ai baro kenang bahaba kini ki ja ngenang banle komno baru jisu wong ken naga dokot ka bapra ki dei tang ke jing sedang jang ke jing jenjar kita ke jing jenjar ke ba ublei ulat ho agak tin ka jong u bahkan kata ka perthai ka dei ban yat ling ba kampan shimla ngimpat shimla yo i ya kita bakila ban long arsha laisha nriusha shispa sha ngamla ban ong katno kemubriu ngamla ban sngoto ban ngam dei bakren ru manga ya kini ki kentien ka dei ka tien ka jong ublei ka baladon bat kabala tho ngasulong tang unong pulhe bat unong batai shapi kihin men bagi para ke jonga ndrei jisu ong ye gini kentien ha ka khot ka ban yo ha ka khot ka ban rio wat khuslai kata ka di ka bahar wat khuslai men ne ong sumar ye ladi yo ba pisha syukur ka bahar pan ong wat ngau khuslai wat khuslai da lei ru em balai bo jisu ong ye gini kentien u jisu ong namar ba u utep bakan ni ka perthai long tang kayeng syong basa tang shipor kini ki ai ki ba mangabat mangingin ye kendo dai tang shipor kin sakut no baka bible kayat hu yang ila dangi puli ka tien ka jong u haga shidi ka jong pol chi nong rom khatlai ka lanong khatwei ka kon baka jing pen im yang ngabat ya pi kala hajan nadu ka sngi ka banging langai kala don ka por ka banging la pediang yo jisu bat mentang ila dap lesi chi post nem ngila dap ar post nem bangila pediang yo jisu bat kata ka jing sius ba yang hi kalanang jan kat bagi sngi ki por kinang yan baru jisu ong ken wat kuslai namar kini ki ai baro ken sekut no bat ngangan sawan pat ong jisu hagalanong ka bakhat sao ka gospel ka jong yones ngan wan pat hapi bat haka jaka ka banganga don piru pilaban long dai namar ka daga daw ki henman bagi para u jisu ong kam don kam nya pi ba pi ben kuslai henrai pen yai am pen yai pen kre yelade bagata ka jing sius pa yapi kalahajan ladangi pule kalanong ka banyo ka kitab jing pen pau bat kalanong ka ban rio ka bangalaong syapam gitu ki jing pendat ki ba menne wei na ki udai tu kulai o jerngam o bangimyo balat ban ya keren bah gani ka janmir pilaban pule ya ka ki henmen bagi para balong ladangi pet kalanong ka banyo hangtung yo i ya kita ki brio ki ba poi habeneng ki balawan na kata ki jing ya le ki ba jor ki jing ya lenti jeng ka jing yem ka ba mot ka ba jisu ulawan ya kaban shauno ya lagi jong umba ule kular batang kita ke bala penkre ya ladi ken men bagi para ke jong balai banganga ong kumta habanga pet ya ke jing em ke jo noa haba ublei ula ong yu noa kelet ban kau ya ga yeng ling lai por shispa ar posnem ban kela ka bamut namar shispa ar posnem shimpor ya ka ban tau ya ga yeng ling ban mar sendap ka yeng ling ulai ulap le ya ga jingkang balong you know wa rung no ma me kun no wa bat ka yeng kang no ka ga jingkang balong bau slap ubaning kong ulaham balong bakata ka perthai kala shlai ulai ulapen kre ya lagi jong ban sius pa ya kita ki banget ba ki shanya ha uwang
wat khuslai namar ngan sebelah ya pi lada pi yo i hagane ka jok ka pi em kat ni ka jing khuslai kat ni ka jing do jing kermen uji suang ko ki para kini ki dang dai tang ki jing sedang jo ki jing jinjar pimpat yo i ka bakun namar kata nai khuslai yo ba pi do jing kermen yo ba pi thau ki jing pang ki jing shitam yo ba pi kelumar ka jing mon bat ka jing nget jong pi kan hiar de uji suang wat khuslai namar ngan sawan ban syau ya pi bat de kan ni ki men bagi para ki banga duai man ka sngi banga pen kre ya lade haba ka turoi kan riu ngam tieng ye kita ki merat klau ngam tieng ye kita ki sharp jong merat klau ba de ki wei nama tip shwa kita ki por ublai man rang no ya lagi jong baga jingkeli kalong hatu ngela pen kre na em ye kata kamut bangi baro ngin ye ngin chia duai ba kamut bangi chia pole bible ngi haban trei ki kita ka kpo kadang tengan ki kam ki jam bangi hapendam na lor kata ngi don kam ban pen kre ye ka jingwan ka jong utrai bat ka balai pan baka bakhat do hagene ka janmien ngin plet ya ka gospel ga jong marcos ka lenong ga bakhat lai ka dekat ka bakhandai u jesu ong kumni hin rei to sumar ya lade nabakin aino ya pi ha ka jingjinjar baraki senakok an sempat ya pi ba an penyen ya pi khmat ke link score baraki iem na ga banta ka kerteng jonga ya ka ban long ka jingpla ya ki kinmen bagi para ke jonga kani ka balai ka jesu ong om de tang ba pi pen sumar ya lade yo ba pi hap ha ka jing syukur wang sumar ya ladi ru na ka jing sngo khuslai yo ba kata ha ka jaka ba ka jing nget ka jongi kan nang kiu rei kata ka jing khuslai ka jongi kan pelong yang i bangin hiar ka jing nget bat ngimla ya ka ban pen kre ya ka jingwan ka jong utrai hendoi wang ha ka balai ru pat ya ladi wang ken mau ya ladi ba pin sumar ya ladi kalong personal bat kan ni ka kran ba ya ka tin ka jong blai ka bangi ngi lek marwei shekmat jong blai ha bangi wan marwei she ka bertai kin men baki para ka jonga nganganum la ban khot ya ka ying ka jonga ban ong yangin ya lek lang marwei shimet nga hab ban ya shem yu trai bat marwei nga hab ban pun kre ho nga slok nga kren nga duai na ga banta jongki ngi ya sa na ga banta ki wei pan henrei ban let show trai ban ya shem ba do trai nginum la ban ong ngin ya lek lang pi em kanum la ban long bat dei namar kata kata u jisu ong ken ha ga gospel ga jong marcos kalenong ga bakhat lai khandai ga khot sumaru yelade ken mau namar ban im ka jing im kom unong but ubashisha kalong ka ba e bha badu pol ukran ba ha kalenong ga sau ga khot ga baning kong ha ga shiti ga jong u show ki ephesus wong kata ka jing im bangingin im kat kum kata ka jing kon ka ba ki ong ha ka tin pareng live life worthy of God's calling im kata ka jing im kat kum ka ba ublei ukwa yangi bangingin im bat kata ka ka ba e tam barakini ki kendiat snem ki balik ngo shipau snem na do arajar khadwai hado menta ngiyo i bat ka perthei ka ong ki start jongane ka perthei ki start wat jingtip jongane ka perthei ki ong bakat don ka jinghyar ha ka jingat kristan ha ka perthei ha kini ki kendiat snem ki balik no ban ngiyo i ha ka rukom im ka rukom keren bat ha ka rukom perkhan bat ha ka jingat kamtam ngiyo i ha kini ki kendiat shipau snem kata ka jinghyar kalong ka bajur bha kihinmen bagi para ki jonga kani ka bible study ha kani ka janmin ngakwa yang habat yang i om ya ka bangi ngin syap tieng henrei ngin long ki bakloi ya ka ban ong ko trai ba ien nga shanya tang hami batang hami hiken ngan yai shanya hado ka bakun ban ngan yai pen kre ya laga jang ka jingem ha ka banga ngan ya shem bat mi ha ka buramba kihin ben bagi para ke jong akan ka perthei kalong tang shipor kini ki jingele ki long tang shipor na ba ulai wang ya lagi jong nganum sha bagi kenya le bagi jinge na ma wang ru haupol shege koren bangan tau haki ya kalat bakin la ban sha ye gini ge jingyele ha ga jingim bat kom gi kon kristan nang ni shekman om dei tang bangin in husiar bha ngin sumar yo bangi hap ha ga jing sha syukur yo ba mangi ngi don na ga jing khuslai ka ba ga jinget jongi ka hiar syate syatenrai bat hod uji suruang sumar ken yelade namar im ha kisngi ki ba namar ka bha bangin long kristan ha gini gisngi nadu monday hadu sunday
ka bha ban long kristan pat ha bangong long kristan kamut bangilong janai ngi bakla man ngi bakla ha ka jingyat dan ti ga jongi henry ki hinmen baki para ngin persyang kembau pol wang ha ka shiti jong uski korin kalenong ka bakat wei ga kot ka baningkong ka shiti ga jong uski Ephesus san kalenong ga kot ki wei bat ar bangilong kinong perthobot ki jo jisu bagata ka ba ka thong ga jongi kalong bangin yesriem yu jisu ha ka jingem ka jongi Paru Paul umat ujisu ang haga gospel Matias arbusau kalanong kadakot kabakat lai Henry tang uta obayay ne hada kabakon tang uta ken onyo lajem hadu kini gisni blay ulay alam yang abat yapi pada gajing ayay gajong u kabaw blay ulap penlong yang abat yapi hadu kini gisni bat ngilong kumni kemangilong day blay ken kihinmen baki para gajong a tay siya ingin pet siya ingin len day tang siya uwi ken nama ula kular ba laong ru ya lagi kisenran ke jom ubat yang ngiru ngan long lembat pi hadu ke bakot jong kene ke percaya hadu kata kesngi kabangun syau yang abat pi kum bangilong wang ku khon ngan long lembat pi banganum eno ya pi dalele ru em de namar kata wat kuslai ki men bagi para wat syap tieng ha kene kesngi ki ba ppm haki pulet ki ba jar pin lai kaktihen ke jom Wat ya gedur kemat ke jomle dam ki kosi ban ongko jisu ngalong ubrio ngalong ka brio ka batalan ya rab ya nga kai ka jubam ngadon kam gini ki sngi bangangan le kai ka rai ka bangangan shim la kalong ya ki ai hon nem ya ki ai jom ngane ka berthai dek tang nami bangan yo ya ka jubam palet ki pulet ki ba jar u play un jubab ya pi ya ki do je kita ki ba jeliu jong ka do not ki jing ele ki jing keli ki ba pi bon lai cheki pulit ke jong try tema ki khosi banwat dia kamon ke jong blai om ye ki ai jong kane ke bertai u play un ker khu ya kane ke bible study bangange bangila ban em ban yat nang ni shekmat om de ke jing tieng and de ke jing kermen na bau jisu jonga ulong obayem u play un ker khu u play un yarap na ke benta ka burom jong amen Ula kiu no shabne, bat un sa
Wan Shu Jisu wan brejing kepakya Wan Shu Jisu un balot baro Wan no menta lei pindang yai pensle Wan Shu Jisu jing suk men sim kin she Wan Shu Jisu wan bread jing kit bakya Wan Shu Jisu un balot baro Wan no menta lei pindang yai pensle Wan Shu Jisu jing suk men sim kin she Wan Shu Jisu jing suk men sim kin she Wan Shu Jisu jing suk men sim kin she Ngini duai. Saksisian kan rat ngi ai ngu yeme. Bamilong ublay ubaim. Paru blay baju shash ko re ke jing duai ye jongi. Ustumbai ke ktien ke jame ko trai la yo ye ke ban bet agani ke janmit. Ngangej uhap aga donut jongi. Bangila ko kan rat ba ye. Ye ke ba ngin penon kam ba bangin em baun sei ye kiso. Lai pau nre pau shis pasha. Pa ho ki breu kum ki breu jang ke jing du jing kermen. Kilong ki breu jang ke jing kermen. Pa ki breu ki ba mat ki ba sno tang hame. Hado ka bakut jang ka jinglet jongi hasla jang ka bertai jagat ba jalong kat balong tang hami ko trai shimbe ka jing duai ka jongi na bayi kini barong i duai ngi panda ka jinget haga kerteng ka ju Jesu Kristus nang panem amen